Abadan kajing bang, kajing maru, kadon he. Kublai shibun parlak upilape jigi video hagane ke channel kabangi ai kerteng kasi infotainment. Utit uday uway na ki jingbam, bat ki kenjajur, ki bangi ki kasi, ni bang pa ban bam. Anray ka bas ngausi, baki don ki longjing ki badu ya ki ba iit bathoin, day baki bam, yaw tit. Ngangait bun na pedang jong piyo i haki kubor, kam tam haki snem ki bala late no, ya ki jingjap jong ki paradok parasnam jong i, tang na kadaw baki bam yaw tit. Kane kam day ka video kabangan penting ya pi, ya ka jingbam yaw tit hanray kan day tang ka jingpen kan maulang, na kabenta jong pi kam tam haki por liur bangi i, bagi don dagi spa badagi hajar ki jaitit hagari ba iye jongi na keliang jong ki riu hendai kim jutre ban shet kormar ya ki tit kam tam ki tit ki ba phalla bat ki baki kim ti kena bha la udai ne umdei ubaki jushet kumta habaki don hapadeng jing artatin lau ne utit ubaki ki khet ulong balong bam ne ubam long ki shet lej haki riu rang ba ban pen i la udai ne em uta ujaitit ubaki kila jushet mansua hanray habadon kajing artatin kim ju benut ban berat yau wat hadin bikila dep khaitru kumju ru kibun kilong jing ki bomtre ban shet yau tit habakhet ki khna lane kino ki badang rit ki bompat don bha kajing tip yau tit bat ki khun bunsin kim ju khamnut ban shet kormar yau tit kat ba ki bahe jong kajing kim patwan la kalong imei ipa lane ki mama bat ki wei ban pen i yau tit te hadin bikila dep pen i la ka de ki badang kham khna ru hadin kata ki sanut ban shet yau tit namar ba ki tit ki don shibun ki jaj bat ki don ru teng ki balong kum ka bi yangi ki bru ladangi bam bat yau tit ki shet hikai badai ban sumar namar lada bakla la ban japru sakawai ru haba shet tit kimju ai ban shet kurmar da uno ubadang khna lane ubampat nang namar kadon karukom lada bakla tang khandiat ban shet ru kalong ke ka bala ban kelabi kham tam lada pen khle bat ki wei ki kenja jing shet ne ki kenja jing bam kala ban long ke ka bi kumta habaki shet ru ki hab ban da shet bha ane ki hab ban ai ban shet daw taw bala nang bha ban shet amdei ban shu shet kurmar kumba shet ki wei ki kenja chur ho ai ki don ki kattu kane ki kenja tit ki bakham su ban shet bat ban itu bat ye ki ne la ban wat bat ban khej pajba bat kumju ru ban shet pajba hanrai la kataru ki don hi ki basrim kum ye ki ne ki balong bi ka ei ka banga ko man pen kan mau ye phi ki parlok habangi bam bat ngi shet yo tit ngi de ban kan mau bha ye ka ei ka ba ki ru tamen bat ki briu ki bala he ki ju hikai am de ban le tam tang khan diar ru harai la da phim don ka jing tip ka ba biang ha ga bre ber ki tit wat nam shet bat wat nam bam khublei shibun ngi sakan du pat ha ga wei ka video